Apa dagi jing theu lap ba sora nrei kam sim la khang lap satia ya ginawan kai perthei ban le yu kjat chikate gi jaka ka ba pawnam tam ha ka jing jur slap ha perthei ha ka jing le no thok khubor chikate gi jaka ha ka si sajja nyalap ba silenter ka surok igi kali ba wan kai na thain sora kia mare khem sange satia na duk gi kali na ba jela kham tam na ka jela asam bat kumju na ka ni jela mikhaya ki jaka jingok kai duk gi buon ba kinawan kai lenter ka surok om tang ki kali rit handai ki nawan kai ki atui du da ki kali mini boss angkat ki bahayeng hasem om tang ki jujur ke slap handai ke sora ka don lu sibun ki jika jengok kai naduk ki ksiat ki krem bar ki jing thau internet kemaryang hakum kan ni ke pol yur baju slap lei ki ksiat ki kersoi haman ki jaka halenter ka surok sya sora bat kani ka kring shu ya ki nawan kai sekte ki jaka